Paralok, nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane kawei pat ka video. Mynta ngin ïa peit ïa ki 10 tylli ki kali ba rem dor tam ha ka pyrthei ba la long trai da ki football players. U Erling Haaland u don kawei ka kali kaba rem dor kaba kyrteng ka Mercedes AMG One kaba shong dor haduh 283 klur tyngka. U Son Heung-min u don kawei ka kali kaba rem dor kaba kyrteng ka Ferrari LaFerrari kaba shong dor haduh 249 klur tyngka. U Paul Pogba u don kawei ka kali kaba rem dor kaba kyrteng ka Rolls Royce kaba shong dor haduh 3.7 klur tyngka. U Sergio Ramos u don kawei ka kali kaba rem dor kaba kyrteng ka Porsche 911 Turbo S kaba shong dor haduh 1.7 klur tyngka. U Karim Benzema u don kawei ka kali kaba rem dor kaba kyrteng ka Bugatti Veyron Pur Sang kaba shong dor haduh 158 klur tyngka. U Zlatan Ibrahimovic u don kawei ka kali kaba rem dor kaba kyrteng ka Ferrari Monza SP2 kaba shong dor haduh 149 klur tyngka. U Neymar Jr u don kawei ka kali ba rem dor kaba kyrteng ka Lamborghini Veneno kaba shong dor haduh 374 klur tyngka. U Ronaldo u don ar tylli ki kali ba rem dor. Kawei kaba kyrteng ka Bugatti Chiron kaba shong dor haduh 249 klur tyngka. Sa kawei pat ka kali jong u Ronaldo kaba kyrteng ka Bugatti Le Voiture Noire kaba shong dor 1544 klur tyngka. U Lionel Messi u don ka kali kaba rem dor tam na pdeng ki rangïalehkai football baroh. Ka kali jong u Lionel Messi kaba kyrteng ka 1957 Ferrari 335 S Spider ka shong dor haduh 2988 klur tyngka. Ka dei ka kali kaba rem dor tam na pdeng ki kali ba la long trai da ki rangïalehkai football. Tang katne ka video kaba mynta ka sngi, lada phi sngewtynnat sngewbha like bad subscribe. Khublei shibun.